Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association MESCMA kalapun pau ka jings ngau sarong hadien ba samla Kyrmenskhem Lyngdoh ubasyong basa ha apa lumparing bat ubadeu samla puli ka Shillong College ulala ban Pyndep ya ka basic mountaineering course serial number 374 hapo ka Himalayan Mountaineering Institute HMI Darjeeling kabalas dang na duk ka shitarik haduk ka arpo pratrik ya yong arjar apnreo. Ya uniu samla la ajing kershan dak office u director Directorate General of Assam Rifles Latkor. Lingba ukurwa kakong Malvian C Shabong President ka Pyndep bahaka ni ka jing ai jing hikai u samla Kyrmenskhem ulayo ya ka jing job ka bakraw dak ba yo ha ka kerdan ka beningkong ha ka jinga kop kiulum. Nalor kata ulayo ru ya ka jing job ha ka bakiu ya ulum rinok ubajrong san hajar arpasan mitar kum shibenta jo ka jing ai jing hikai ban kiu ya ka jaka lum bakenjang ka bapun pawe ka jing klan ka jing tebin bar ka jing ko jing mot ka jong u. Ka jing penlong ya ka graduation ceremony hak arpu pratrik ya yong arja apnrio kelalong ka klipman ka basngau sarong bat umau jam ban sa jing kan mau na ka benta baro kinunga shimbenta. Hadien kita yo jong ki jing a jing hikai ba perking hai ki jaka lum kinong sha hikai kilala ban Pyndep ya ka sin jam ba kongsan ha ka sin ka beningkong ha ka perthei jong ki kam kiulum. Kani ka jing hikai kalaya rap ban penyo ya ka jing bit ba kongsan jong ki kam kiulum kan thop ka jing kiu ya ki jaka mau ki jaka tha ka jingat lingba ya ki lenti bar ka jingla ban im ha ka jinglong jingman ha ki jaka ki ba kenjang. Nalor kini ka jing a jing hikai kala penrung ru ya ka jing ngos kem jing mun ka jing la banele persha ka jing penyo ya ka bor ka baklan ha ka jing atrilang happening ki dunga shimbenta. Kani ka jing le buram ka penpaw ya ka mensiam jong ka jing jom bar ka jing stang ka batmai hadin ba iwei pa iwei ni ki nong sha hikai kila wan shakman da ka jing sngotu ka ba kham jiliu shapang ki lum bat ya ka jing la ka jongki. Lapun kot ya kan ka jingalang da ki kintian Aiman Sim na u officiating principal Captain Niraj Kumar ubala Aiman Sim ki samla ki bala Pyndep ya kan ka jing sha hikai bakin beteng ya ka jingai lenti ka jongki da ka jing kot jingmon ka jing sngorit bar ka jing boram ya ka maryang.